Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Elelyon Institute kalalong Kawei na ki Shnat ay Jinghikai yaki Khun Samla hathem Ri-Bhoi ban kintiyo yaki Samla bakin kinjo siya katong ha ka jingim jongki yakani ka shlem ay Jinghikai la sandur ra Samla san kupar singkli uway na ki Samla ubayu i jingay na kabenta ki para Samla ban plelat plelenti yaki banyo yaki Jinghikai na kabenta kalaway jongki Kamtam ha kisnong bajingay na gijakasor bat kabakta ya kayo akakot ki Samla. Usamla san kupar como managing director katay ka institute ulayo man sedang no ya ka jingshakri shalaki para Samla da ka bahir sya jirang ban pli ya ka shlem ay Jinghikai computer ha kisnong katay ka than. Ya kani ka institute la play sa hajirang da ka jingshim kya ban yarap lang UMLA katay ka than kababla UI ka jingdon kam ki Samla pulie jong kisnong baper ki basha katay ka than bakin yo ikila jing pulie bat Jinghikai kat kom ka juk technology ka bamenta ha ka juk kapor utay UMLA ula ais ngo baharu sya kani ka institute da ki core computer ha kani sngi la don lang ru uba Victor Rani UMDC ka jirang usiem Hima jirang upa RH walang bat kiwe San. Kepada nak kena dong ke time, kimla ban apply ba kim don ya kata degree, certificate jongki, kiyo kibri ban bar. Temunta ni ba kena ka dong ba ke time, kanang kiu, hamal lagi sengi hipor benang wan, bat shen gini yo ya ka civil subdivision, bat bon ke department of fair kan wan, hapo kena ka dong ba ke time, ata ka por. Indon kam ya ki Khun Samla ki balanang ya ka computer. Te kane ka institute kan yarap ya ki Khun Samla. Nga kentu kan tham ya ki Khun Samla ki badan hak ni ka por bakin kin ai ka khubor ya ki parolak porojo jo pri. Ba kane ka sngi khat pratrik ome ara jad arpoar ni rajab play ya kane ka institute. Apo hangne hawa sunon. Wat la kadai ka jaka ka kendong bat pinsyam ru ba ka bon ha jing dunah ne ka electricity ka ba kong sane ka ba du ban ka por kya pendon kam ra generator no bakla te ki nongkran hakmat kilaya kran ba kilaya ro ba ka ne ka institute kalawan Banga kerpat ru ya kini ki bang pria kini institute bang cem ka jing nongkong ha bon ki benta kumbala penpawa ya ka electricity kiwe ki benta ndrei kerpat ya ben yaisha bagi pol kin sawan ba bila ban shift ya kini ka institute sya ka jaka ka babiam ba kumjuru nakaliang kumkinong ni khmat MLA ambisi persyang ba penbiang ya ki infrastructure kamut kata ka electricity ka ba ya kran barbor ya ka 3 phase ka ban poi sepo kane ka western Ri-Bhoi hakadang shu poi ngapti re hakano ka shlong tasku te kidang persyang berwandra satu sini kan poi kata ka 3 phase power sepo kan ka western Ri-Bhoi nadong sedong kan long masuk don rugi Khun Samla ki wa bansang ya ki karkhana ka barit kum ki welding ne ki kam welding welding machine itu ki ba snai ki grill gini kita Mana kasungi ki institution chane jing sha ngim dei ki institution ki ba biang bakit ba biang kum kiwi mo andre wat hanong po ro gede building ke bangsu simwai he andre kadon ka kamensim ka bakwa ban syakri khamtam sikstong no kendong ki ba don kam sisa namar ngi don ki khna ki banna ki ni thai na jirang na pathar khma ki ba wan ban pule sate sepo nong po te ka pelong yangi ba balai bakin wan sadu sate he namar ban bakin wan sate ka jinglut namno daduna esam sepak dengka te ka fees kila si lupa ka baram te
Dia nak kata-kata ngi syong man perkhat pengluan rak no syani bat ha jing kenduk lang bat I sarsok tun nia pentit dia mi isya kata kecing mut bat iru iso yahap ya kata kecing terwa kecing ngi kenduk ya pak yem iso yahap ya kata bat ipen I yang ngi kalat kelenti kumno bangin yo panwan rak ikanik institute ha gede katahan kecong phi bat kamtam ya kay pak yem kecing pat ya bai lai peliking ya kebangin bu ikanika institution ha kanika jaka snong bat day lang ba ka ngis kamru ba day lang ba ka cingam ka sab ke jong blai ya ka ba ngiwan ban kerpat khamat jong phi bat phi pediang ka ba ni don ke cing thumu ban syakri lem ya ki para samla ki jong ni syakri ki than jong ni de tang tak tahi nakaleng ke jong a kublai